July. Và nó có lên cái đó của July. Nào có lên cái này một phần tại tại July. Nào có lên cái đó. Còn lên July.
in heaven on James, rumah. Kulai-kulai berdua, lupa jomi. Oke, luar biasa jomi, teman jomi sendiri kita lagi. Wahai kita coba dikasih, berteman dengan jomi, memberi madat diri dalam konsol hari mulai kunci ada juga itu Maria. Semoga qualified Jesus. Mari lakukan ikhlas doa kita juga kepada Tuhan di amin. Dalam
Procession Jingkyrkhu Procession
saya usah mentir. And after the Parish, you can join them. Gandrung sadanan, gandrung ki anak nemli, dan di atas sakramen bagi sabun dan yang kita. Sesama berlai Parish Pogong, sesama berlai.
Before our Parish. And please sit and join before our Parish. Kublai Kumaria, Badat Jingiaid, Pride of what all ever be upon the Tengi can say. Kumaria, the food, medium play. Kabura, how far out Kuman, save the food, Kumbala. You volunteers who have a man, swam about our Parish. And the rob of Guru and like a board. Kabura, how far out Kuman, save the food. And the rob of Guru and like a board. Kabura, how far out Kuman, save the food. And the rob of Guru and like a board. Kaburam how far how kun ham sim before. Tim betul bahasa kue nikol untuk nikol tibeneng sispa arpusan. Welcome to the step, beginning of the Jesus.
ini langsung hampir semakin Tilino yang Kalvari kapal ini semuanya Tilino yang Kalvari Kita bakal berturut di depan punya Procession menelan bercakap muncul kapal ini baju lagi pada nampak berturut semua Tilino yang bercakap kan masuk ini rumahnya di baju lagi sebenarnya one way ke Procession baju itu mana dia di dalam kamar room Proseshon di dalam Prosession apa jabat bagi cakap di kancan Jingiaid ini di punya ini ikat sore ini sebab Allah bercakap beruntung lain kita nak kiro berprosession jadi ikat berprosession ini apa hanya apa kalori ada kita nak kiro teman bapa ibadah dan sistem namanya sebab volunteer semua lagi volunteer seorang ini apa kalori kita cakap yang ini dari sini kita penting sebab ikut pembelajaran bercakap itu berprosession hati kita mau kendor tunjuk hati mau kendor kepada kelitian sebab manusia Ikat volunteer sebenarnya kita berkebor sebab ini penting disyuti. Ikat volunteer sebelah ini sebab iman ini apa kalori penting disyuti. Bila petanya ini dah kesegamen bafir. Lembaga pemian betul. Bialon kawai pagi. Bila penipat ya kibayam. Bila besar ya kisan najargon. Bila sopa sofir yang iman lah kasmi. Upa jongi, upa apeleng terang kebetul kenteng cumi. Kanwan keima cumi kalon keman cumi agak kendor upa apeleng. Dua yang mentah ketimbang ke kepala kaki, satu mahal ke ikan cumi. Kembang lima ke dalam kita ajoy, selain Kalberi, tidak volunteer sebaya lama gitu ni. Bon ngai ingin untuk Kristo di besok, kita melakukan banyak Procession, sebaya lama kita kita berjalan sebab Kalberi. Kita besok suci kami. Dan lagi kalau ada filsafat, sekarang dah mereka cakap sahaja ni. Naik filsafat, baca filsafat. Ini kita menggunakan dimayan, orang berdimayan lagi. Mereka mulai. Ni
sisya kat kecil. Nela ia yang ibril palat banyak kiway pat ki Jingkyrkhu. Nela ika yang ia kalenti syau belai ubah belai. Nela penkot ia ki Jingpang buhujan. Nela mepat nak ke Jingiaid, nela pelari nak ke Jingkyrkhu juga. Ini berkurang. Salah kan?
baca nafas tu, lagi buat kita lepas kio, apa kio fisik dan sistem kio, sekarang nak terlebih. Kerja nanti sebab kio sipor, kita buat apa kio, ada kata sekarang nak terlebih. Sebab benar-benar nak terlebih. Beli sipor, kita buat apa kio, lagi kita bikin kio, sesuatu pada dia kata sekarang nak terlebih. Hai, sebab ni kita buat macam sesuatu sebab itu kita bagi nanti, kita bagi di footpath sebab orang ni, kalau dia di footpath kita buat macam itu sesuatu. Kita pun kita yang dia bagi. Tetapi buat macam sesuatu sebab itu nak keluar. Namanya kita volunteer kita bayar itu. Sebagai volunteer buat saya ini bagian ada tu kaget alanti. Kaget bakil Parish. Bakil Procedural mana kita minum untuk dekat. Sebab ni terlihat bagian Jingkyrkhu ni. So, apa nama baca ni? Bagian dalam ni sebab apa Jingkyrkhu ni? Sebab dia nak keluar. Nanti kita sekarang kita bisa ada bagian nanti kita cakap. Kita cerita pada hari ini, sebab pada saat kita cerita ini, tapi buat kio nak sini, nanti mana dia ada asurap, sebab kio mulai, mereka tentang mereka tanpa yang ni. Bagi volunteer sebab yang lain, nak pakai game, main game, blog sebab. Pak Wan dah. Kanan sebab ada rich. Lagi beli ketika get hair, beli untuk get hair. Ketika kemarin ni kami sudah support, akan sepemeran apa sebelum itu. Yang ada guna buat, mereka yang guna dia kita beli lah, akan baik itu. Kita boleh bantu sama kio kelai, makin kamera tergit. Kalau volunteer macam kamera kerja, kita buat kio sama kio kamera. Kalau volunteer macam kamera kerja, but normally itu benda aja penting banget.
plead on gate number 1. Agi volunteer semua wadam sya gini bawan nang tena dan keti ban yang sini footpath perlung gi spot klau. Wat sya gini bawan dan keti ban rung subha gini bayang sini footpath subha rung spot klau lane kiu sejerang. Volunteer kato kanengut subah hiar sesurok pej bagi bawana dan kiti kem yo banwan sini sepok Calvary bat sepok groto. Ngilayat dak jingru blai ke jungi hakane kapor ban ngi klematatian bau kenrat obalasan ran yangi ula kerku kerdo ha ka bangiyo ya kane kame mariang ka baitenat ba ka bopu bopeng sai sien hemen para ha ka jing janai ke jungu ula khot yangi bandon shi benta mamangi ngi nyomat ya ka jinglong janai ke jungu rengkar bat u ngi kwa banyai rai banyak kemen namar bakajing sanran ka jungu kalong ka Jingiaid bakajing berat teli jungi hau kalong kata ka Jingiaid ka bamula the sei ai bakajubab ka jongpi kalong u Jisu ulong utrai nado basdang ka perthai ka Maryang u Jisu ulong utrai nado balathau ki baro ha ka perthai u Jisu ulong utrai nado badang pun dang kha yanga u Jisu ulong utrai nado Mangalayo mat ya ka Jingiaid ling ba ka Jingiaid jongme Jisu ulong utrai nado bangapat sngotu ya ka sandor jong ublai Jisu ulong utrai hakipo jong ka jingdu Jingkyrkhu Jisu ulong utrai hakipo jong ka jingklumar jingmut Jisu ulong utrai hakipo jong ka Jingepher jingmut Jisu ulong utrai hakipo jong ka jingsuk ka jingkemen ba ka jingsngobha Jisu ulong Hakipor bangiyat hakelinti senkin Jisu ulong utrai Hakipor bangiyat tingku baki dingtinju babunjat Jisu ulong utrai Hakipor bangas ngukut lahad badomdan lahad dakomwei light no daw Chris ubala ayingi ya ka jingim bathamai Jisu ulong utrai kukpa jungi ubah habneng kalong kabakhuit ka kateng jongme kanwan ka hima jongme kalong kamon jongme ha ka khando kumba habneng Doai ngi menta ka jingbam jungi ka bala ka sngi matuma pingi keringkang jungi kumba ngi rungi ma pe ka bles ni wingi madwat dalam ngi sya ka jingpen shoi endai tu pala jingi na ka bas niu amen ka buram hau pa badokun baraman siam bokhuit kumbala lom ni kong ju metaw bo jinom la jinom amen hakani kapor ngi kerpat biang kawayar pan ai ngi ya ka jingruai Naga kon nanti beneng in siyam ka namajing ruay ka ba ar spa ar po ar. Deep and dark
Saisien ko hemen ko para. Habang ila puson ya ketu ke jingruai, ngis ngutu syai, baka jingi jong blei kalong ka bapala liam, yang ngi ki khun jong u. Habang i perkhat ya ke jingkrau ke jong u. Nadu kisngi ki klur kal air ke bo perkhat kadai hok baka beneng bat ke kendau kendam mane yau trai kan ran. To ai baka mensim jong abat jong pi kanang na yaro ya ke jingkrau ke jong blei ya ke jingte ke jong u bada ke jingles bun ke jong u ya ke jingim ke jongi baman la ka sengi. Ai baka jingjar jar jong ka mesim ke donut ke jong pi kanang ya yaro shushu yau news im uba mangingi wan mentakas ngi ban sakhi badai mo u bal aya kani ko hukum bangin wan chani ka sala ka pathai bangin yaro bangin tip bangin e bangin chania ya u tena makta ko men ko para ai be ni jing jubab jonga ba jongpi ha ka bangi la leklet yakini ki kampala ka bobleu la le bangin songu bangin snuthu bakani ka deisha ka jingiaid ka jongblei yangi iwei pai wei ka jubab ka jongpi ka long atrai tu isne yangi lapha yami bandrai ko khoboro bha hai ke baduk ban pen koj iki ba pat ka donut atrai tu isne yangi melawan man khot iki nang pop umi ki bahok atrai tu isne yangi memshem lakiar ban yalang lok bat kiriu pop ne ki ba pop atrai tu isne yangi melaba ya ka ding khana na ka benta jongi bangi debla ban shem ya ka jingsiu spa jongme atrai tu isne yangi memshem la pendrem ya kitu ki bapersya ya kitu ki balale don bor yame bat ki bala sempat yame halor ke ding phana atrai tu isne melakot yu sakhayus ban kala ka bamut bat ban ai u ya ka jingim bat thamai atrai tu isne melakular ya ka paradise yo nong tu ban kala ka bamut bat melakot ru yangi ling ba ke sakramen atrai tu isne me im ban mesen syara ka mon jong pa ban ya sait barbor na ka benta jongi atrai tu isne mekloi ban map bat jai isne yakitu ki bawan shame atrai tu isne melong hakti shau jacob to jan changa bat ngaru ngan jan shapi atrai tu isne me yai khot ban mi ai jubab iki farsi baka jingkit jong me kalong ka basuk bat ka bashem jingsuk bat ka bashem jingtingen hakitu ki bapai shame atrai tu isne me pen kan mau baka jingkhot jong me dei ban syakri ban syaksha syakri atrai tu isne me ai khot ingi balong ki basngorit ki basngo kraw ne ki basngo meng halor ki kam atrai tu isne melak khot ik khat arngut ki santan jong me balong ki nong bud namar kim dei ki bacanai hande ki kloi ban sngap bat ban kala ka bamut atrai tu isne melawan ba pi thu ingi ba mi ong ba kadai kalinti ka jingim bat ka jing shisha atrai tu isne me ong ka jing suk hapi bat ka jing suk jonga nga ai hapi atrai tu isne sai sien ni phai ru sha ka je sai jong ka maria tasty kom ba ka maria tasty kala ker kala da kala rap iki sandan jong u banang la barbor ban chania ban breteli hau khun jong ka tingiru ha ka ni kasngi klematatin ka jing sat ke me ka jong ka ka jingker ka jongka baka janku bayar jongka kaka seringiu yengi sai sien ni phai lem sha ka je sat ke me khublei ku maria ka badap ka chinge trai no ba pha blakar khu ya pha na padeng ki kin thai blakar khu so po jong phau jisu ku maria ba khui ka ku me ka jong blei tu tuai nam ta chingi ki nong pop menta baka po ka chingya pe chingi amen ka buram hau pa ba khun baraman sim ba khui kumbala long ni kong ju mtau bor junom la junom amen ngie pen kan mau yaladi bakachithi jong paulos chikistan roman lunong san ko chipo ko ong daka jingyap jong me malapanya sup ingi maduk pa malawan ra ya ka jing im yangi habangi phai byang chikithi jong paulos chikistan korin lunong banikong de khot balai pho ko ong melawan nu blei balong ka jing start bat ko hok jongi ban pen khui ban siu spa yangi wei pai wei o paulos ukren shai bi yangi chekistan ha galatia lunang wei saw ko ong mala it yala di na ka banta ki bapop ban mala plat yangi na ka ne ka pathai ka basniu khanang bangi yo mat ya kata ka jinglong bakerpang ka jongi ling ba ka jing snai ka jong me ka chiti chi hebrew ar ka nyo ka pen thu yangi ya ka jinglong janai jong blei namar ko bloong ka jing snai jong u kumuling do orang ba ubabat ubahikai
yaki hukum jong blay baru penbiang nak bantah ki pop jong ki beriu baro de nak ni kadau habang ipet je gospel jong Matius nong harwe ar pupra ko ongi melas ngobha ban khot yaki tu bashem janjar ban ki tu bakia jingkit khnang bakit yo ya ka jingja thai shushu ka bas ngotanat gospel jong ni sipau ko ongi ka jingim jong khun ben riu baro balawan chak sla pathai khnang badu ai ngi ya ka jingim bapura te nama kata ngi phai biang shu blai ba ka jingi ka jing snei ka jungu ka dubla ban tap pulup ingi ku pa jungi ubah beneng ka long ka bakhui ka teng jong me kan wan ka hima jong me ka long ka mon jong me ha ka khndo kumba ha beneng tuai ngi menta ka jing paham chingi ka bala ka sngi batuma bingi kering kang jungi kumba ngi ru ngi ma bi ka beles ni wingi adwat ya lamingi saka jing penshoi enrei tu pelai ingi na ka bas niu hakani ka por ngi khot ya ka ban banai ya ka jing put ka jing tem ka jungi khana mang du bla shu ban puson lingba ka jing put jing tem ka jungki ban yaro yu blai lingba ki sap ki phong Ikong Hirda Moyong Ikmi Jong Vincent Maulong Subha men lej hapo savio kanika school savio barim mari kunjung feeder nang tai hapo bagi doktor Kerpat iki parabangai ki bagi syong hakini ki mau jingking bat kelenti ya subha perlai kenang ki beri ki dang bu ki bawan nadien jong pi da pi syong kum tu ki wei ki nam lai su lenti ki mi anti su subha ki volunteer sangap le mi ki jing pata jing ki volunteer subha perlai ki te kelenti wanam syong ki mau jingking bat kelenti ya kejat Paulus upen kan mau ingi Syekistan hakorin lenong bakadar
Pamangi don laki jong kisap banyero yu blai. Naka benda ban sakhi ya ka jingdon ka jongu ha ka GM ka jongi. Habangi puli gospel jong Markus lenong sipau sapon rio dusan poar ka batai ngi sipangu brio ubala du no ya ka bo jong ka jingyo i. Namar bu tip bo blai long sim long kanrat lapan yu wang atrai bangan dubyo i. Mangaban mapi mentakasngi basakhi ya kani ka Jingiaid. Mangaban mapi mentakasngi basakhi ya kani ka bor jong blai. Haga bengilayo na do step hadu kani ka por ka bamenta. Habangin yo mat ya ka Jingiaid ka jongu tungin play la ka donut. Tungin play ya ka jingmut ka jingperkhat. Tungin play la ka skor. Ngin play la ka kiti ka gijat. Kana mangin bla bani i manang le iki kam babha ka jongi na ka benda kitu ka budan kam ya ka Jingiarap. Nama kata to ai ba ka jubab ka jongpi ka long atrai bangandup yo i. Melong haba pang yap siliang kiyeng batu yai atrai bangandup yo i. Melong haba mala kisai hakapung silum atrai bangandup yo i. Melong hau tu bamala wala sha ban pen koj pinget hau kun briu la jubab atrai ngangej atrai bangandup yo i. Melong hangi bamelong ke jingshai jong ke perthei atrai bangandup yo i. Melapin yo sngo ye ki bakelut bat pen kren ye ki bamlat kren atrai bangandup yo i. Melong tu shashkor jar ubakwa ban yo sngo atrai bangandup yo i. Melong suk itu ki bashashkor ye kaktien jonga bat ki bale kinlong ki kimi bat ki hemen ki para jonga atrai bangandup yo i. Melong habapang niang lengkut tukoj sisendon ulakoj atrai bangandup yo i. Melong haurang ba sispa naba pilangit yakani kan urlong hapi atrai bangandup yo i. baka jingkit ke jongme kalong ke jingpen aram yengi namar kata ukris long tuan syanga atrai bangandup yo i. Melong hakan thei ke bapang wat tiang ku khun ka jingit jongpi kalapen koj ye pi atrai bangandup yo i. ta sai sin ku hemen ku para kani ka de jing ai ka baitan natam ka boblei la ai ha preng jungi ya ka jing shai jong ka sngi henrei ka jing shai jong ka sngi ling ba ka jinget jungi kala nang pu shu shu na ka ba ngiwan ban pen i ya kani ka jinget ka bo Chris ulasis pa engi te na ma kata ba kani ka jinget ka bo Chris ulasis pa engi ni khot ni wer ya ka kwayar ba sai sin ling ba ka jing roi ka jongki kalong ru kum ka jing doi ka jongi na ka banta ban ai burom yau blei. Nakot lintip neng ngencem ke nomor jengwai ke ba arspa khatsan ar iwe san. Nakakot link kedop ke nomor ke ba pra pauwe pra iwe. Ooh.
Pidang kan mau bau Jisu keren yingi. Haga gospel jong Matius kabawang. Pan ten saai tiet ten saple wat pin sa shem. Klem pep klem atatien. Haga jinglong ka jungi paman lakas ngingej batu yai pan. Nama datang itu ki bapan kin sayo. Nama datang itu ki batiet en saple. Datang itu ki bau wat kin sa shem. Tu Chris ukot ingi mentakas ngi. Baik ini ki Jingiaid bangi dan kam ban pan, bangi dan kam ban tiet, bangi dan kam ban wat yau. Ublay usngap berbore ke Jingkyrkhu ke jungi. Baka Jingiaid belai ke jungu. Kadon berbor ha ke dunur ke jungi. Prophet Ezekiel open kan mau berbor habangi wat yu belai. Ngiri ban wat nadu ke dunur, nadu ke mensim, nadu ke bor, nadu ke jingmut ke Jingkyrkhu ke jungi. Habangi labu igini ki berkhoit ublay unsaai ya kata ke bangi terang banyo. Nama kata ngi de bandan berbor ya kata ke jingwat ha ke jingim ke jungi ya ke keteng bakhu jong ublay. Namar mo jupep wan sha skor ya ki ki bapai sha u. Te namar kata kemangi asngau ha ke gospel jong Lukas lenong khat nyau khot san hadu handre ke batai sha yangi. Haba ke ki apostol kyong halo jong kanran. Ko kanran tu penroi ya ke Jingiaid ke jungi. Ujisu la jubab. Mapindadon ke Jingiaid ke bahek kat usembai tersu. Pila abanong hau niu dieng so linkhor. Tu jenrat yalade. Nadu dingkong batu tung yalade hakadu riau un ko ngu ipi. Kani kadai ke Jingiaid ke jungi kadai banmi nadu ka danut hakabangi pai shublay. Tena makata kum ki apostol kum ki senran jong Jisu. Ngia pai lang shublay. Bat ai baka jubab ka jungpi kan long atrai tu penroi ya ka Jingiaid jungi. Atrai tu penroi ya ka Jingiaid ke jungi. Haba ka jinga tatien ka thomingi kum bantap ulo. Atrai tu penroi ya ka Jingiaid jungi. Haba ngisno thaj. Haba lap ka jingdu jingkermen. Haba ngim shem jingtingen hala ka jong ka jingim siem ban pai shau. Atrai tu penroi ya ka Jingiaid jungi. Haga bangi i ya ka jingle bom hok ka jingrunar. Bat kapatai baro kawai. Haka bangi itang ya kejing auria. Bat kanuksa. Kaba klemakor. Kaba penjak no ingi ya kejing iit jong blay. Haka bangi iit bangi pulut por ya ladia. Tang na kabantai ki jong kani kapatai. Haka bangi miu iya kejing shisha. Badon saudong jongi. Katkum ke gospel balapen priang hangi. Haba kamen siem yele persya kakan hapo jongi. Ai baka jubab jompi kalong haoj ko trai ngingej. Ngingej hami ko blay ukpa bodon bor baro. Ngingej hau blay unong tau kabeneng bat ka kendau. Ngingej hau Jisu Kris ukun bamaroi jongu ublay bat utrai jongi. Ngingej bau Jisu Kris lapun do mensim bakhuj balakha na kamaria thai soti. Ngingej bau Jisu Kris ula syak shitam hapo Pontius Pilatus balasa na pnai u bat ulayap balatep ya u. Ngingej bau Jisu Kris ulam ipat ne kibayap hakasngi balai. Ngingej bau Jisu Kris ula kiu sebeneng bau syong hangta hakakti kamon nukpa. Ngingej bau Jisu Kris unsawan sa sisien ban bisyari ki baim bat ki bayap. Ngingej hau mensim bakhuj ka Jingiaid jong pa bat ukun. Ngingej hakabalang Katolik bakhuj kamet bamayan u Jisu Kris. Ha uba ngidon ka jing penim bam jukut. Ngingej ha ka jia slok ba ka jing yo lang ki jing ai baro jong gitu ki balalait im. Ngingej ha ka jing map ikipom bada ka sakramen jing penyesuk. Ngingej ha ka jing mipat kamet bada ka jing im bam jukut. Kuk pa jungi uba habneng kalong ka bakhuj ka keteng jong me. Kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendo kumba habneng.
Tuai ngi menta ka jingbam jungi ka bala ka singi. Matuma bingi keringkang jungi. Kumbang ngi rungi ma bi ka balesi ngi. Madwat yalam ngi sya ka jing penshoy. Henjai tu pelai ngi nak ka pasniu. Hakani ka por ngi khot biang ya ka ban. Panai biang sai sien ya ka jingput ka jingtem ka jongki. Kenam bang dubla setu syushu. Haka bangi puson ya ka jingput ka jingtem ka jongki. Nak benda ka sak ka phong. Ka bau bleu la ai haki pat hangi iwe pai iwe. Hadirin ke jingput ke jingtem ke bangi esngau ha ke bangi pusan ha ke dadut ke batiet yangi ya ke Jingiaid jong blai ngi pelong barbor kumbo Augustin bukhui duang ha bangi ruai ngi duai arsin ten makata saisin ngi khot ya ke kwayar ban yalam yang ingi da ke jing ruai ke jongki Nakakot nanti beneng ngicem ke nomor jingruai ke basispa prapupra. Iwe pra pra. Oh
saisen aman parangi sngap kindiat hakaba kumnu Jisu ubataingi ya Eucharistic bakhuai namar banginget baka jinget ke jungi ke deben penyo ya ka jingim bam jikut ai bangin pelong ya kani ke jingim ke jungi kum ke jinget ke bangine barbor silenter namar Jisu hi wong suk itu ke bam shim la yo i henrei ke langet ngiru ngikwa ban kentup ya la dia haringkat pakito ke bau Jisu ukren madu bataingi sepang kani ke jingim bam jikut kindiat ni pelet ya ke jingmut ya ke jingkeren jong Jisu ha ka Eucharistic bakhuai Jisu wong ukpa bat nga ngialong kawai kisanran jong Jisu kiong atrai tu peni hengi ya ukpa Jisu wong biangki ngalami nukpa bat ngalawan sya ka perthai kisanran jong kiong atrai tu peni hengi ya kalenti sya ukpa Jisu batai biang iki wong omdan batip ukun light no tang ukpa bar we ukpa bantip light tang ukun kisandan kiong biang hu atrai to ai hingi ya kata ka jingshai ka jongme Jisu batai shai yang abade phi man ta kasni haga bangilayo ban shim man ta ka Eucharistic bakhuai wong ngalong ukpu ka jingim kisandan kikli biang ai atrai to ai hingi yau tau kupu Jisu ubatai yalade kum ke jingkhang ka bahe ba wong ngalong ka khrdop jaru barung lingba jonga ulai na ke jingma kisanran ki phai shu Jisu ki ong biang atrai to yalam yingi shame nakabau Jisu wong ngalong ka lenti ke jing shisha bat ke jingim kisanran ki jubab ki ong atrai ngingej hame Jisu batai shushu iki wong ngalong unong syarai babaha bat ngai thu yalaki langbaron kisanran kilong atrai ngin bud yeme Jisu batai biang ki sai sin wong ngalong unong syarai babaha bat ngai ti laka jingim naka bantah ki langbrod kisanran baro ki ai ngu bat ki bud hadu kasngi bakhadu jingim jongki yang abade phiru manta kasngi Jisu loong dei ma phi bajit yanga dei manga balajit yipi tena makata ngin ai ngu yu blai ngin so ngu yu nadu ka masem bakadanot ai bajubab jonga bajongpi kalong ngi ai khu blai yame melaong ngalong ka jingmi pat ngi ai khu blai yame melaong jaru bangai hanga onom sliang barunyo ka jingim bam jikut Ukris ubatai ngi wong bakamet jonga kalong ka jingbam bat kasnam jonga kalong ka jingdi yai khublei yame namar mela ai ngi ya ka Eucharistic bakhuai bat mala penbit penbiang ngi daka jingim mensiam ngi ai khublei yame namar melong bambalong ko umpoliu baka jingai baka Jingkyrkhu baro yai khublei yame melong ngalong ding so wain bat ngi ngilong kitanan namar melong bamen don rengkar bat ngi hadu bandawai no ka parthai namar melakot ingi balong ki parlok ki mender melong ngalong ka khadop jaru barung nanga unyo mat ya ka jingim bam jikut jubab jongpi kalong atrai tu yarap yengi malai thu ingi lingba kamaria Malay pensitom nak bentai yalade atrai tu yarap ingi malai thu ingi lingba ka kami ke jongme ban pinbit pinbiang nak bentai kipop atrai tu yarap ingi malai thu ingi lingba ka kami ke jongme ban duai barabor nak bentai ki bapom atrai tu yarap ingi nak ba malong ma pen kan mau ingi ha bapang yap siliang ki yeng bat tu yai atrai tu yarap ingi melawan ra ya ki Jingkyrkhu ye ki bapang Bajai ki bamla bansaki ha ka jingim ke jongki atrai tu yarap ingi malaong hawai pa wei nengi mentakasngi ale bud yanga atrai tu yarap ingi malaong ha kitu ki brio ki badan kami ya ka jing penkoit na ka ba pinget ha khunu brio pinyo ya ka ta ka jing penkia atrai tu yarap ingi namar mala pinyo sngo biang ya kitu ki bamla ban ya sngo
bat malapan keren ya kita ki bamlat keren Atrai to yarap ini. nakaba malong tu sya skor jaru bakwa ban ya sngau ban bakwa ban buat ya nga Atrai to yarap ini. nakaba malong suk kita ki basya skor ya tin jonga bat kita ki bale ki kham kraw ban ki ki baro Atrai to yarap ini. na ba malong horang ba hispa na ba pilangit ai kani kan urlong hapi Atrai to yarap ini. kok pa chungi ba beneng kalong ka bakhoi ka keteng jongme kan wan ka hima jongme kalong ka mon jongme ha ka khando ba beneng rai ngi mata ka chingbam jungi ka bala ka singi matuma bi ken kang jungi ka ba ngi ru ma bi ka balas ni ngi rawat la mi ngi sha ka jing pun shoi andai ta pulai ngi na ka bas niu ka buram hau ka pa ba da khun bar masim ba khoi Kembali long ni kong ju mata war jinom la jinom amen. Sai sin khot biang e kawayar panyalamini ya ka jingwai. Nagakot lenti beneng nginsim ka number jingwai ka ba shispa arpo kendai. Iway ar kendai. Ikmi jong rivalda nong rum bat analiza kan mendai kun jong pi ke wat pi dan ni meni bat kepa jong Jingkyrkhu mar sharing ikun jong pi dan po Calvary bat kinu kiba yo atami gitiar ne dan khilung beja kila men lam ye ki po Calvary bat beren kami beja tiar ni beren beja ikun jong ki seban wan po Calvary.
hai ni po ri balingkot bat bakong santam ngi phai shublei banra ya ke jitmu ko jongi ke bakarpang ke bangi dan ha ke bangi wan ha ka ne ke sngi khnang ba ke ba khoi ke bangi kwa ban punulong na ka banta ke jingpha baling ba ke jing tre stam ke jongi bala ke jingkyrkhu ke jong blei ngin se i te kiso ki ba phu ki ba phieng bat ki ba pendrespa ya ka jing im ka jungi khana mag dubla shu banjan shu blei te ka ni ka por nga khot i ba bedarius bre chairman jong ka block e bain pelong ingi ya ka jing dwai jong ki ru ngai Kutrai Jesu be de Nisngongu nakabenta kane kasngi bakrau Bamilai hangi haka bangilala ban pendan buram yame haka Eucharistic bakhoy Nisngongu bamilari la sumar ya baro akipai jong blai kibala poi shakane ka procession ba Nisngongu ru bamil palai yangi nagi jingma jingman saw med ban mensim ban ngilayolat ban mani yame hakarukom kabalai loy Kutrai Jesu be de Jingkyrkhu yaunong sharai ke jalan yang ba jungi i Archbishop Victor Lingdo ai ben nang shai nang klain banang la ban penlenti akipai jung blai hakane ke jalan yang ba jungi Kutrai Jesu be de Jingkyrkhu kerdo ya Vicar General Father Richard Man Bahamajau Kilingdo kibatrai hayeng bishop kiwaipat kilingdo kibayadon lang hakani kalampung bat kibadang yaya procession ki sister ki brother bat baro kinong tray balang Jingkyrkhu kerdo ya kilingdo kibalayarap hakasakramen jingpen yesuk menta kasngi kilingdo bat dikon kibalayarap ban penbait ya ki communion ki brother bat ki sister na ki yeng bat ki seng riunyam baper kibalayarap yangi ban sam ya ka communion bakhoy Jingkyrkhu ya ka kanhun balang barit jong ka Cathedral Parish kibala senran ya kilingdo kibas ngapla benta kasngi Jingkyrkhu kerdo ya kibah ya ki yeng riunyam kibala aisbun mensim ya ki yeng jongki ban bu communion ban penyang kali bat ban pendon kam na ka benta ka jingbyang jong ki pai griungai kibawan shimbenta hakane ke procession ba giduai kerpang ya sister ke Little Flower Convent kibala penkre itnat ya keduan na ka benta ka mas bukhoy Jingkyrkhu kutrai ya ki sister na St. Margaret's Convent kibala penrem itnat ya ka kali ban kit ya ke Eucharistic bukhoy Jingkyrkhu ye ba soy ibala penbet penbyang ya ka kali kit sakramen bat kiwei ki jingdon kam Jingkyrkhu ya ka St. Cecilia Choir, Serenity Choir, ka Cathedral Band, Don Bosco Band, Savio Junior Band, badi ki kena duan ke belawan penpu penping, bat pensyongkon ya ka jinglenium. Jingkyrkhu ya ka Sister Loreto Convent, ki bala penkre ya ka jingterwa bat ki Sister na St. Mary's Convent, ki bala penkre ya ka kena riamli, badi abaro ki kena, ki bala penpu penping shushu, da ka jingriam li jongki ngipan ki Jingkyrkhu jong me ablai halor ki volunteer jong ki Parish sor ki balasha shitom ban yang baro shisngi ban penbait ya ki jaka yang kali ban penyaj bait ya kan ke Lampung jingleniam ya ki Parish priest bat ki General Secretary PPC jong ki Parish sor ki balashimkya ban penbait ya ki volunteer bat ki konsamla na ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement bat kisamla jongga zone 2 kibalayarap hakikam volunteers Jingkyrkhu kenrat ya ki katekes kitkot ke PPC kinongkit kam jong baro alai teli ki blok jong ke Parish yungi ya ka seng kentai seng rangba bat seng samla jong ke Parish yungi kibala trei shitom ban peit bakane kesngi kerpang kan long kebayaj baik yai drenti bat kebabyang Jingkyrkhu kutrai ba Tony War ba Alistair Nongdhar ba Juleng do bat kiperlok nagabanta ka sound system bat generator iba mun bat kiperlok jongi
nagabanta ka light. Ba savio ding do bat kiparlok nagabanta ki LED screen ki balayarap ki pairungay jongi ban simbenta ka jingla niam menta ka sngi. Yai ba tobarius karlang nai bat kiparlok ki bala treshitam ban pen ipo ipeng ya kani ka jaka. Karku ya ka saskom ki print bat ki electronic media ki balawan ban cover bat pathai kubor ya kani ka jingle anyam riublai jongi menta kasngi kenrat to kerku kirang ba snong bat baro kinong kit kap snong jong kalai tum khra bat malki ki balai snok tilang bat ken pamlem yangi haman kapor bangi don kam kerkuru atrai ya baro ki bangim shamla banyo kerteng hakani ka klimman hendai ki balano senyang radba nakabenta kani ka jingle anyam Minta kasngi. Lord bless the Deputy Commissioner, East Khasi Hills District, for the permission to hold this Eucharistic procession today. Lord bless the Superintendent of Police, Shillong City, the Superintendent of Police, Traffic Shillong City, OC Laitumkra Police Station, OC Traffic Laitumkra, for making necessary arrangements for the smooth flow of the traffic and also for maintaining law and order. Lord bless the Executive PWD Shillong Central Division for the cleaning and beautification of the area, the MECL for uninterrupted power supply, the CEO Shillong Municipal Board and team for rendering the support with cleaning up of the various places. Lord bless all the religious institutions under the Cathedral Parish for all the prayers and support, especially the different groups who have led and organized the Triduum in a prayerful manner. Bless all those institutions who have provided parking space, other facilities, and cleaning of the place after the program. Lord bless the different Catholic communities, the Karo Catholic community, the Hindi Catholic community, the Bodo Catholic community, different Naga tribes, Mizo Catholic community, and Tripura Catholic community for their support and participation. Lord bless the medical teams from Nazareth Hospital for providing first aid and medical assistance during this annual procession. Kutrai Jisubid Tokerku ya barok kilingdo kiriuniam ringkan lang bat kipai dungai barok kiblawan ban shimbenta hakani ke procession nakajalan yang ba jungi nakajalan yang nongstoin bat juai ri bada sumar mame yang ibaro ai bangin syait ngin klein ngin like nakama kamensau kawit kawa baro ban ngin poisok poisain syalaki yang kisem kublai shibun yapi baro kiblawan ban shimbenta hakani ke procession ba tau blai unkerku kerdo yang ibaro kublai shibun. Kohemen ko para sajisian. Habangin siyo ban pediang yu jisu hakidanut ke jongi. Ai bai ni por bangin pelong ya ke jajar bangin pengkre ya la ke jong ke mensiam ngin pengkre ya la ke jong ke danut bangin dubla ban pediang yu jisu. Komba uriu khut ujon pol ba aruang. Lada mapi pimla ban ple ya ke danut ke jong pi lada mapi pimla ban yu jisu. Hendai tu ai lat pat bu jisu. Bun yo i ya kadurul ke jongpi bun rung ha kajim ke jongpi khanang bapinubla ban yo mat ya ka Jingiaid ke jongu tena ma kata ha kani kapor ngin ya pelong ya ka jingjajar ke jongi ha ka bangin siyo pediang ya ka Jingkyrkhu ke do ke jongu bat ka jingwan ke jongu ngin syam shisha ka jingsuk ba ka jingkimen kan the karhai. Menta kani kapor
nga khot ipi bar khot bari yang lang ban pediang yau Jisu bak kumju ya kawayar ban ai ka jingruai sakramen. Nakot nanti beneng nginsim ke nombor jingruai ke basis pa prapo. Nakakot lingkudop ke nombor nriu po hinyo. Iwe pranot bat nriu hinyo. Aki don
En je rob en pendan buram manakapor. Kaburam aukpa barukun barumen sim bakut. En je rob en pendan buram manakapor. Kaburam aukpa barukun barumen sim bakut. En je rob en pendan buram manakapor. Kaburam aukpa barukun barumen sim bakut. Go try Jisu be kublai shibon melayat lang bat ni hakani kalenti bangayat Procession ban pendan buram yami ko Jisu kublai shibon Jingkyrkhu yang ibara ko Jisu be ni mani yami ni ro yami ni pendan buram yami ni sangu yami nakabenta ke Jingkyrkhu ke babana tesei hangi baro belayat lang bat mi. Ko try ngiro shisha yami namar ka Jingiaid chume yangi kublai shibon ko try nakabenta ki ai baro ka bamala yangi hagani ka por ko Jisu ni songo mangiro yami kabura mokpa barokon baro men sim bakot balalong baningkong junta berbuat jinom amen. We have professed our faith and belief in the Holy Eucharist, which is the body and blood of Christ. By partaking in this Eucharistic procession, in this moment of adoration, may I now invite Reverend Father Kyriakos, Professor at Orient's Theological College, to lead us deeper in worship with a message in English. Dear friends in Christ Jesus, the Ukrainian Christians, they have a very lively and devotional liturgical practices. And people of the place love to narrate the story and the discovery of the sacred liturgy by their ancestors. It was Prince Vladimir of Kiev, 988, who sent a group of emissaries to Constantinople, the capital city of the Eastern Christendom, to learn more about the liturgical practices. On the arrival, they visited the cathedral of Holy Wisdom. They were impressed by the peaceful and serene atmosphere of the holy place. They witnessed the burning of fragrant incense, the prayerful chanting of psalms from the Bible, and the melodious singing of hymns, and above all, the captivating presence of the divine in the midst of the people. They were amazed and thrilled by what they saw and heard. Immediately, they sent a word to Prince Vladimir. We do not know where we are, in heaven or on earth. Never have we seen such a beauty, an awe-inspiring experience of meeting God face to face. We cannot describe in few words our experience, but this much we can say. Here in this place, God dwells among his people. As we all gather prayerfully before the Blessed Sacrament, at the conclusion of today's Eucharistic procession,
I'm sure similar thoughts are going through our mind. The Eucharistic Lord has changed this place into the heavenly city of God. Here, in this very place, we experience the closeness and nearness of God in the Holy Eucharist. And truly, we feel that God should dwell here among His people. The Blessed Sacrament makes the place and the people holy and heavenly. As a believing community, we have accompanied the Eucharistic Lord through the streets of Shillong with the banners and the placards and holy rosaries in our hand, praying and singing loudly in different languages. And thus, we have rendered our praise and adoration to our God in the Holy Eucharist. We have professed and proclaimed our faith in the Eucharistic Lord before a huge crowd of people, Christians as well as brothers and sisters of different faith tradition. One thing is sure, Jesus alone is the bread of life, who satisfies our hunger and thirst and the yearnings of every heart. The Holy Eucharist is God's banquet. Through this great sacrament, we continue to experience God in our midst. In the Holy Eucharist, God continued to reveal His Son before us. The Holy Eucharist is the biggest gift to the Church. St. Augustine, one of the great saints of our Church, he tells us that Jesus left the Eucharist with us, and the Eucharist, from the Eucharist came forth the Church. Of all the 7 sacraments, Holy Eucharist is the center of Christian worship, and the Church is at the service of the Eucharist. Our prayers and devotional practices all should lead us to the Eucharistic table, for Eucharist is the source and summit of our Christian worship. According to Pope St. John Paul II, to uphold the dignity and the sanctity of Christian vocation as disciples of Christ, the Holy Eucharist should become the very center of Christian life and activity. Dear friends in Christ Jesus, the Holy Eucharist is the sacrament or the holy memory of our Lord and Savior. The celebration of the Holy Mass and the adoration of the Blessed Sacrament help Christians to keep alive the loving memory of Jesus in our life. Whenever we gather to celebrate the Holy Mass, we keep alive the loving memory of Jesus, the Son of God. We love to narrate and keep alive happy memories of our life. I have heard an incredible story, heartening story of a young man who used to visit the tomb of his beloved mother week after week without fail. Though he was a high-ranking official, he never failed to visit the tomb of his mother on a weekly basis. One day, the priest of the parish met him and told him how edified he was, seeing him praying and paying tribute to the loving memory of his mother week after week. Then the priest asked him, in spite of your tight schedule,
demanding responsibilities, and a man of a high ranking, how do you find time to make such visits regularly? Does it not interfere with your work or cause some kind of inconvenience? His spontaneous and immediate reply was, "No, Father, my mother is the happy memory in my life. I want to keep alive her loving memory till the last breath of my life. It is because of her life that I am alive today. My mother is the happy memory of my life." My dear friends, the Holy Eucharist is the happy memory of Jesus, who sacrificed his life so that you and I could live to the full our life. For Jesus said, "I have come that they may have life, have it abundantly." He sacrificed his life so that you and I could enjoy eternal life with the God. To nurture and sustain our life here on earth, he instituted the Holy Eucharist and commanded his apostles, "Do this in remembrance of me." Thus, whenever we celebrate the Holy Eucharist, whenever we adore the Blessed Sacrament, we keep alive the sacrifice of Jesus, who broke his body and shed his blood on Mount Calvary to save us from the tyranny of sin and death and restore us to life eternal. Thus, every Eucharistic celebration is the happy memory of Jesus. And above all, it is the celebration of the gift of life that God has given us through his Son, Jesus Christ. Holy Eucharist is the Emmaus experience for believers. In the Gospel of St. Luke, we read the story of two disciples of Emmaus who were thoroughly disappointed at the crucifixion of their Lord and Master. In total desperation and humiliation, they decided to leave Jerusalem and return to their native village. There was nothing to hope for. Everything had come to a standstill. Like a loving friend, a caring friend, Jesus accompanied them on their way to Emmaus and listened to their painful stories and their disappointments in life. When they had finished their part of the story, he explained the scripture to them. And when they reached their place of destination, he went in with them and stayed with them. Then at the table, he took the bread, said the blessing, broke the bread, and gave it to them. Their eyes were opened and they recognized him. The Eucharistic Lord nourished them with the bread of life and revived their life of faith. Strengthened by the reception of the bread of life, they returned to Jerusalem on that very night to share the good news of the resurrection. They truly became missionary disciples of Christ's resurrection. This is what happened when the Eucharistic Lord comes into our life. Our story may be different from that of the disciples of Emmaus, and yet we may find ourselves in similar situation on various occasions. We too may go through experience of desolation and desperation, loss and loneliness, sickness and death, sorrows and anguish can shake our faith in the Lord.
At times our dreams are shattered and plans are fallen apart. We feel dejected, angry, annoyed. We need the courage, like those two disciples of Emmaus, to take our worries and anxieties, disappointments and frustration and our own brokenness to the Eucharistic Lord. And He can transform them into life-giving source and energy. The disciples of Emmaus remind us that we need the bread of life to reorient our life on a daily basis, especially in times of trials and perils, to remain firm in our faith in the Eucharistic Lord. Jesus is our bread of life. For He said, "He who eats this bread will live forever." For us believers, the bread of life is the Holy Eucharist, Jesus Himself. Dear friends, at this juncture, it is pertinent to ask this question to ourselves. What importance do we give to Eucharist in our life? Has the Holy Eucharist become the center of our Christian life and activity? Jesus told a parable of a king who gave a wedding banquet and invited many people. But one by one, they refused invitation. One went to his farm, another went to his business. The king felt insulted by their refusal. No doubt they were attending some urgent matters, but failed to make a distinction between important from urgent. Attending the business was urgent. Going to the farm was urgent. But the marriage banquet was important. Within the essential, there are priorities. The Eucharist cannot be replaced with anything here on earth. Eucharist is priceless, the Holy of Holies. In our life too, the midst of many urgent works, often we miss important things to life. When Sunday comes, we have many urgent things to do. They are not bad in themselves, like visiting our friends, having a meal together, or going on a trip or shopping, finishing some urgent household work. These are not bad in themselves. In such a situation, the first casualty is the Sunday Mass. And we console ourselves saying, it is okay to miss one Sunday. After all, we are busy, God knows. We paid attention to urgent matters, but forgot what was important to life. On Sundays, we are called to join our brothers and sisters of the parish to keep alive the memory of Jesus, to keep the Lord's holy, especially by celebrating the Holy Eucharist. By participating in the Holy Mass, we witness our faith before everyone, because parish is a family, a community of believers, and we are responsible to one another. It is also a day when we bring our joys and sorrows, our weakness and sinfulness, our brokenness, helplessness, vulnerability to the Lord. As Jesus transforms the bread and wine into His body and blood, He can transform our brokenness and make us whole and holy. Every Eucharistic celebration helps us to experience the Lord's healing touch and loving presence in our life. Today, we make a pledge before the Eucharistic Lord that we will never fail to attend the Sunday Mass,
whatever may be our work, we will make time, find time to participate in the Eucharist and thus remain faithful to the command of the Lord. Do this in remembrance of me. Let us go back from here with a firm resolve to become Eucharistic persons. We pray earnestly that this Eucharistic procession and the public manifestation of our faith in the Lord Jesus may help us to appreciate, honor, and place the Holy Eucharist at the center of our life. Holy Eucharist is the new manna, the new bread of life which sustains our life. The Holy Eucharist gives us God's physical embrace and feeds us with His divine life. May all of us grow into Eucharistic person, to bring the good news to the poor and the abandoned, to proclaim liberty to captives and announce God's favor to people of goodwill. Amen. Bless and praise every moment. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Reverend Father Kyriakos, we thank you for the beautiful sermon. Shall we reach one of us about Christ's love in the Blessed Sacrament? Mentangi khot ya choir banai yangi kejurwai, but ni nyarwai tangal khot. Hadian kani ni khot yai Father Jemberis Shela bari Parish Jong Kamar Bisu ben aingi ha Jingkyrkhu ha ktin khasi. Nakakot nanti beneng in shim ka number Jingiaid ka ba shispa prapolai. Iwe pralai. Nakakot lingkdop ka number sau khandai. Sau khandai.
Habangi pe iki klor hasahit ki pen I hangi shibon ki bala banlong ki klor ki la ban jingai nangi Henry ki Jingkyrkhu ban poi shaki kayai pen KM yangi kapar khat kapar dain jungi kapalong yangi ban la be ban le kadonya ga bor ga baklain hapo jungi ban posnil bat traishitom ban poi shata Utudior Roosevelt Wong ki khmat jongpi ken khmet shaki klor bat ki kajat jongpi hagisla khando kajing im kade kajing yai om kajing mare kajing im jungi kade kajing yai lenti om kajing kot ngidon kam ban yai om ban mare ban poi show klor ngidon kam ban weng yaki e ki baker kot ki bakhang lenti daga bayang scam daga jingjai daga jingyai ne bat ka jinglong snorit barabor mangi kum kinong yai pilgrim jong ka Jingkyrkhu pilgrims of hope ngidon yo try ubayai ringkat lang ban ngi ubalong ru kalenti ka jingshisha bat ka jingim ngi puson bat phi menta katto kan ne ki dak ki shin ki bapau shina Hakum gani gasni jong ka Jingiaid Procession Eucharistic ka jongi ngiyoro yapi itanat shisha bangi ki pa jong ble na ki baro laitli ki jalanyam nado ki khlong ki khna ki samla rangba ki lingdo ki reuniam ngiya ya lang ban pendan buram yo Jesu ha ka Eucharist bakut ka jingtmu jong ka Jingiaid Procession Eucharistic Kabala sedang nado usnam kad ar saupun riu ha Belgium kala ban khot kalong ban khot so bha ya baro ban shem yo Jesu ha ka sacrament bakut ngilong ka kanhun ka ba im ka kanhun ka ba yai ringkat lang badu try habangi yai menta ka singi ban mane yo Jesu ngim yai marwe ngi yai kum ka kanhun kum ka yeng ka sam kum ke parish, kum ke community, bat kum ke jalan yam ba baro. Kajing im jingi baro kam day ban yai marway, namar ngi don kam iwe pat, ban yarab, ban keu shaprang, ban kersyan markelyang. Ublay ulat haw yangi, bat ula ay lay lud yangi ban jid, Henry yangi marway. Upelong yaladi kalenti, bat uwan hajan, ban yai lang bat ngi, kum ki arngut kisenran ki bayat lenti sya emaus naga jingdom ki jingperkhat ki I khambha yo try ha ki Jingkyrkhu kito ki bayat lang badu try barabor kin poi sya gathong habangi yai lang badu try ka e bamla long ka yai long barabor ubreu bayat lang badu try ula ban yai kat sya kabau kwa kumta don jingting don jingsir mangi benta habangi yai yakani ka Procession ngi yai lang kum ka wei ka yeng ka sam ban ya ro yo try ban mani yo u da ka Jingkyrkhu ka jing yai lang badu blay kalong kumta ngi sno ngi yai bangi tur shajan da ka donut ka bashisha Hebrew kalanong ka bashipod khot arfu ar Ublay ulong berbor batngi habangi yai baru try kajing im jungi ka pernai kum ki klor hasahit Philippi ar khasan kipen mi ki so jong sem kajing ka Jingkyrkhu ka jingsuk ka jingaisha ka jingsbon bar ka Jingiaid Galatia san arfu ar ki yeng kisem ki bayai ringkat lang bud try kinum kelon namaru try udon berbor batngi Mangiru ki bayat ringkat lang butray nginum kelon ha kajing im namar utray udon berbor batngi habangi yai lenti menta gasngi don kelenti ki bakhoro khoram don ki speed prega don kelenti ki babet kata kade ka Jingiaid pilgrim ka jungi nang ni na perthai syayeng blai ai baki kejat jungi kin don ha ka khndo ka donu jungi ha ka dingphna bat ki jingmut ki jiperkhat jungi kin long habneng ngilum lang ha ki jingdon jong try hapdeng jungi
ngin kan mau don tang kawe keduan kenya ha ka bala khot ingi ban wan ban ye shimanta ha ka jingle niam Eucharist ka jing khot kalong ye boro om don jing per la ha padeng ki ju ni ki Greek ki mrau ni ki balai lui ki shinrang ni ki kantai baro ngilong kawe how Christ Jesu Galatia lai arhupra hangni mangiru ngiwan na kilong ying kilong sem ki baduk ki badon ki baem ki baruspa ka jai benreu ki baper karkom im karkom perkhat kirkom kren kirkom long baper baper henry ngilum saudong hakmat jong try ha ka Eucharist bukut banitli lang kawe ka Eucharist kamdai ka jingle niam ka bala jit kerpang yano kalong ya baro klem ken baduk klem ken baruspa klem ken bahok klem ken bapop kadai ka jingle niam ka bakhot ban mani yo try kum ka kan hon ka badan kam yo blai ban long kristan kamut ban wan lang na baro ki jaka ka bangidon ngi menta ngi wan ki jaka ki baper ban ngi wan ha ka ni ki jaka ban syam ban kta ban mat yo Jesu ubadon ha ka Eucharist bakut ngingat bo try jungi ulong ubakrang bad udon shisha ha ka Eucharist bakut daki khmat ka bangidon nginnum yo I ya ka jinglong blay ba im bad bashisha Chris henry daki khmat jong ka jingai ngi yo I yo Chris uba im uba shisha ubadon ha ka dur ka wine bad ukpu kani ka long ka jing shisha bad ka ktin kalawan long do la ar hajas nam menshwa henry menta ha ka Eucharist bakut ka tirisa avela bakut ka ong ka Eucharist bakut ka long shisha ka met bagas nam u Jesu Christ ubadon tali ha ka dur bapau jong kpu bad ka wine ka Eucharist ka de ka jing syam jong ka donut ka jing tip ya ka jing don ba shisha jong Jesu ha ka Eucharist bakut ka Mother Teresa ka bakut ka ong ba ka Eucharist ka de ka daw bangi de ki Catholic ka Eucharist ka de shisha ka pedeng jong ka liturgy ba jong ka jing im kristan hi ya ka jing im kristan baro ka we la pensyong nong rim ha ka Eucharist bakut ha ka por covid khat khandai ki para bangai kim yo la ban syang shene satai kim yo la ban rung ha ki ying mane ki pe ki snap ya ka mas bakut kat no ki trang ban yo ban lek no shing mane ki trang ba ki ying mane kin pleno ban lek ban ye shimanta dei shu tang ban pe dei shu tang ban snap henry ban priang yo Jesu ba im yo Jesu ubashisha ha ka donut ka jungi ngidon kam ban penne ya gani jing trang hadu menta kani jing trang kam dei ban kut tang ha gitu ki por ki bam shimla yo lat dei ban penjanai hadu menta bat ha ki por ki ban sawan ka Eucharist bakut kadai ka jing bam ya ki batngan ka dawai ya ki bapang ka jing klan jong ki batlot bat ublei uwan shaki batngan ha ka dur jong ka jing bam kumba ka met ka don kam ya ki jing bam knang ban klan bor ka men sim ru ka don kam jing bam ban ai bor ai jing klan bangin yai sheprang naga benta jongi ki khon kristan catholic na lor ki jing bam ka badai ka ktin jong ublei ngi don ya ki sacrament kham tam ka Eucharist bakut ka jing bam ka batay pen klan ba Christian ya kadenti jing im men sem jungi ublay wan shingi ha ka jing long rit ha ka dur jung pu ba le pernai u Christian ya kadenti jing im jungi lingba ka jing bam habangi priang ya ka Eucharist bakut ngi bam bat sai la ka men sem lembar u Jesu badon shisha hapo jungi kad khot jing rwai na ka kol enti beneng bam yukpu badi kawain do basnan ki jong utrai la jing im u Christ ai bangin im ban im karhai ka jing bam Eucharist ka te ka pen klan ba ka Christian ya ka Jingiaid enti jing im men sim baru pu ha ka jing im bam jikut ublei shim labu yo breu na ka benta ka sacrament henry ubu ya ki sacrament na ka benta jungi ki breu ka jingkular jong Jesu yangi ki bangai hu kalong unu babam yo ni pu un im junam
Yonis ke bendril ke dekat ke basan puai. Habangi pedang ya ke Eucharistic bekut ngi kelalong ke tabernacle ke baim ke ba ublay urung bat usyong sa bat ngi hagadono jungi. Lucifer usyun bahaya ke Eucharist namar ke jingbam ya ke Eucharist ke penjob ya ke jingtok ya ke jingjeler jong so haka keper Eden. Usoitan wong bam yo so haka keper Eden pin yo jingtip pin start pin long blay Henry Jisu ong lalu bam ya ke do junga bad badi ya ke senam junga pin im junam. Don ki Katolik jungi ki bam tre ban priang ya ke Eucharist bekut. Ujisu ong ngam shim lawan na ke benta ki bohok Henry ki bapop ki bakwa ya ke jingkla ke bamut. Lukas lenong ke basau ke dekat laifu ar. Ujisu yai kot yangi na ke benta ke jingkla ke bamut. Ukpa bekut Pope Francis wong. Baka Eucharist kamdai ke bainong jong ki babit ki babyang. Henry ke dawai jong ki bapang ki basitom. Ujisu upen bha ya ke jingkat arliang upen koi ya ke jingmang pad uday ujisu ha ke Eucharist bekut uba ai jing im bad uba yalam ingi sya ke jing pen im na ke Eucharist kawan ke bor jing klein ban im ke jing im Kristan ke basisya bad ke jing shirham ban sam ya ke ta ke jing im bad ki weipan ong upop John Paul ba ar bekut. Habakut jong ke jingdwai ban yaro yu Jisu ha ke sakrament ngi yadwai ke jingdwai tongin dem ngin yamane. Kani ke jingdwai tongin dem ngin yamane tantum erko kade ke jingdwai u Thomas Aquinas bakut kabakot ban mane ban aiburam yo blay u badon ha pedeng jungi ha ke sakrament bakut tam jong keduan. Naboro ki jingru blay ke jingmane ya ke sakrament bakut tam keduan kadai ke bakrau tam kajing mane kadai ke benta ke bakerpang bakau pokong santam jong ke Jingiaid Kristan ke jungi ublay ulat hau yo breu na ke benta jong u kajing mane kadai ke jing duai ke bay rab ya ke bensim benang besar ban besar da ke Jingiaid namar uni Jisu badon ha ke Eucharist ju bishar ju knyot ben Henry upelai lut bat penkela ya ke jingim jungi baro ladang idon ke Jingiaid ban yajan badu try unang bo unang tang kajinga kendo jungi badu blay kalong berbor kajinga kendo ke baim kamdai kajinga kendo kum ha museum ni ha ka yeng bo tiar lapateng ujisu omdai Robert ujisu dei blay badu breu ubalong kum nga kumpi like no kajing laptop kajing u habang idon hakmat jong gasngi kadur kadar jungi ka thangyong bat habang idon hakmat ujisu ka Eucharist bakut ngi kelalong ki reukoi ngimdai ban klat ya ki shipho hukum jong ublay ka hukum ka baningkong ngalong utrai jong pi ubalawan banyalam ya pi na ri Egypt na ka yeng jong ka jinglong brow pinum yo ya ki wei pat ki blay like nanga Exodus arpo ar hadolai hangning isyam ya ka benta jong ka met bagasna mo Chris da ka bangi yeng da ka bangi yro bangi dem ko sil ban mani yo try kan rat ngi ke Kristan Katolik ngi dem mani tang yo blay hakmat ka jing mani sacrament namar ngi tip bat ngi ngai how blay ubadon ha padeng jungi bat ka bau blay ulat how ya ka perthai da ka Jingiaid ya ka bola ai ngi yo khun bamarwe yones lai khandriu ngi dem hakmat ublay ubadem kumutu unong Samaria ban yarab bat ban ai jingim yu ban sai yi jingmong bat ban yarab ru yu ban sa na ke benta ke jingkoi mangi menta habang yola ban mani yu Jisu ngi dei ban tips cam bau Jisu un kerkhu ke do ngi bat un yarab ngi bangin poisuk poisan syajaka ke bagi thumum ngi lasdang bha bat ngi tip bau ublay un kerkhu ya ke jing thumu ki babha ke bangi don menta hab ngisyam baki pa jong ublay ki pendep ha ya ke jing isyam menta ha ka maz bakut Henry duna pat ke bai shimenta ha ke jing mani sacrament ka jing mani sacrament ka de ke jing mani ka bakerpang ka bang ithu yu Jisu ha kerkom ka bakerpang ka Maria ka dam ha ki kejat jong Jisu kat no
tam mangi ngidon kam bandam hakmat ujisu ubadon hak Eucharist bukut wala dang yem yo I yo try Henry ngingai bat kani ke jingai ke jungi kapen kemen yangi habangi priang ya ke Eucharist bukut ngi kelalong ka tebel nakal ka baim naba uble urung bar usyong sa bar ngi ki khon jungu ka Mother Teresa ko ongkumno haba pisngau thu bha shapang ka Eucharist pinnom eno ya ka balang Catholic om namar baka balang kamsha Henry namar ka dono jongpi kamsha ujisu menta Jingkyrkhu yangi ngidai ban mi da kejingkeman ngin yad ringkat lang badu ngin pen klan ya kejingat ngin ong ngilai I ngilai syam ban ngilai yomat ya Jingkyrkhu ke jongoblai hakikti ke jongi ngin ra ya keding pna jong Chris ha ke shentur ke jongi ka ktin jong ke jing em ha ke dono jongi ke jingai jing pen em jongoblai naga tagadau ke jingilum lang ke jing mani ke jingyai lang ke jing mani jongi hakmat keduan ke jong Jisu ngin yo Jingkyrkhu ngin duai markeliang ngin duai kenang ba ke jingwan ke jong try kenang yarap ingi ban ai jing em ngin kela ke bomot ban pen bait ban pen bha ban yai kum ki pilgrim nang ne na perthai syayeng benang ban ngidei ban yo ban kemen ban don hakani ka balang ka bokut ban yo ke Jingkyrkhu ban syakri yo try da ke jingkemen kaburam hau kpa barau ko man hau man sim bokut Kong jumta berbor jumlah junong amen. Nyai kublai yai Father Jimris Shala ibadai I Parish priest jong kamar bisu Parish ibla paria smotanat syapang ka Eucharist bokut mentangi khot biang koyer banai ngi ya ka jingrwai ban ngi nyarwai tanga da khot bar hadian kata ngin sius ngau ya ka jingsneng jingkrau nei Archbishop jongi Nakakot nanti beneng in shim ka number jingrai ba shispa kandai pusau iwei kandai sau nakakot ling kedop ka number R pau hnreo R hnreo Oh
Pakistan be menta kasi Chipau Tarik November Arajar Apusau Kajing Dap Kendai Pausnem John Kajing Long Bishop Louis Matias but Bishop Stephen Ferrando Idwai ki begini sai yang Diocese Chungi berakawai lapan kentang Bishop yaki daw Archbishop Ferdinand Perrier Hanya Kalbarihi Kendai Pausnem Machua Isudun Bok Mentakasnem Kadap Tek Kendai Pausnem Ikarpat Ikiniki Bishop and Yasai Diocese Chungi berakawai Bad Mentakasnem Kadap Ruchi Spasnem Jong Fada Bendrami Balong Missionary Bakrao Jong Ka Rikasi Jantia Chungi Aingu yo play Nam Tau New Missionary Bakrao Duai Bunya Site Nakabanta Ka Aisai Chungi Usnam Jibili Arajara Pusan Kabalang Catholic Salonsar Karake Usnam Jibili Arajar Pusan On Sapli Paiba Ya Usnam Jibili Haka Jelanyam Ba Chungi Haki Parish Baro Jokalan Jelanyam Ba Chungi Arp Kendai Terek Benai Banwan Nopra Arajara Pusau Man Laki Parish Sau Pulai Dik Parish On Pli Haka Jukapor Ba Deka Jingtip Ke Ba Company On Sepen Tip Lang Ba Ki Parish Press Ba Haki Social Media Ba Katia Mau Neu Snem Kalong Pelkrem of Hope Jingiaid lenti daga Jingkyrkhu Kabalang Kamsya yang ibandu Jingkyrkhu lana-lanaru Don't lose hope. All of us must have hope. Nama katakan Jingiaid lenti Pelkrem haka Jingkyrkhu Kupabaku aingi kani Katiem bangin Yaid Barashnam Yaid daga Jingkyrkhu Mentakas ngiru la pli Usnam Kumusnam Jonga Sakamen John Kajing Penyesok Ringkat Bagani Kasnam Jibili Pelkrem of Hope Ni Peliru Snam John Kajing Penyesok Baro Shisnam Parabangay Biyay Baro Light Jingpala Penyesok ilade bat belay Caught ikiling do But Penyesok yapi bat ubelay Throughout the year 2025 Year of Reconciliation Go for confession Reconcile yourself with God. Baro sisnam ngin treshitom kum kabalang ban pensiluri iway pat ikatanik jingi ban lech sakamen jonga jing penyesok jing pla. Kadaiman jibili jongi kalong arajar arp kundai. Barka centenary jonga diocese jongi kalong arajar lai pusau. Kajelaniam ba shilong kayo aya kajelaniam house nam katendai spa life usau ngin sadrake ya kajingdap shi spa nam jong kajelaniam ba house nam araja life usau lakin til kardan shaka aisai se house nam katendai spa roof kendai bagi sadrake ya ka diamond jubilee kom ka aisai se house nam araja arpo kendai Ki kenai senam juga jingpen kre bakan jaman sim nakabanta ka centenary jongi kalong kum niharum arajar apusan ke sakamen juga jingpen yesuk sakamen of reconciliation arajar apun riu ke sakamen juga jingken tiu kurem bat ka yinga sem marriage and family apostolate arajar apun yau senam jongki prabangit Year of Laity. Arajar for Praus Nam Jogi Samla, Year of the Youth. Hausnam Arajar of Kandai, Usnam Jogi Sacrament, Baptism Abad Kajialap, Baptism and Evangelization. Hausnam Arajar Life, Usnam Joga Jing Penslay Bapang, Barga Jing Kot, Jingkyrkhu, anointing of the sick and good health. House nam araja life way, usnam joka sakamen jong kajing penskem, bakaji hikai niam, confirmation and re-evangelization.
House nam araja life are usnam jo ka jinglong lingdo but ka jinglong reunion priesthood and religious life. House nam araja life line usnam jo ka ktinu blay year of the word of God. Centenary year la araja life pusau jo ka jalan yang ba jongi araja life pusau usnam jo ka Eucharist but kabalang the Eucharist and the church. Ka pastoral strategic planning, ka jalan yang ba cilong, ka sepelaj pajba, ya ka pastoral strategic planning, ha ka laiterik Desember arhajar arfu sau, ikwaban perseluri baro ki prabangek kumne harum, ka jingikai niam, ka tegasis, idon kamban penkeran ya ka jingikai niam, ha ki yingisem, ha baro ki skol Katolik, marga jingikai niam singi utrai, kaji kai niam ikna samla bakilong pa lo kami ababi kenhun balang berit ni penselur ni kwa ba man la ki Parish South Ladi ki Parish ken simkia bandrung ha ka KBB hasor man la ki CMC block ban simkia ya kaji kai KBB Banang penbun, ya kenhun KBB, haka jalan yang ba cilong barok kawai. Mesti family apostolate, kajing penklain berkajing lek, ya selok haki yigesam. Ikwaban pertama ya ki yigesam jongi, ki yigesam ki baduai, ki yigesam bedap dekat jing teli berkajing Jingiaid. Kabadi youth apostolic Kisamla jungi ki dilaway benta balaway jong kabalang kisamla kinon kamya ka jing sinran ka jing ikai ka jing salok habaro ki kedan beper kabai education ka jing nang jing start ka long ka badon kam banyarap ya baro khenna baki day banyo ya ka jing nang jing start kam tami kerdan ki bawan na ka yilong ying sam ki baduna bayo ka kot Yakin ki program ki ba company hakabaya day bat usnam jubilee arajar afusan on sana ai ching tip leng ba ki Parish press bat social media si try ban sawan kasadai ka International Day of the Poor itwai nam taki beduk bat ki persyang ban kersyani ki beduk Baka pang padeng la siem nau sirak arpuway san. Kajing duai kerpat na kasentur jong baduk. Kalait bek sa kaskor jong ublay. Namal katangi kan mau iki baduk. Doin persyang berbor. Ban yarap iki baduk. Ban duai iki. Ban no senyang iki baduk ke barang di. Badon saudong saukun jaga ai sa isi jangi. Paragistan biik. Haba pisalek pai syalaki snong ki kesem. Lek jaka Jingiaid. Wat kerki, lek jika bajajai paisuk paisan, halaying lasem, halasnong latau, jaka Jingkyrkhu jong ublay. Ai kublay pi baro, semua pi pilawan nakabantakan di Procession ba jongi mentau senam arhajar arpusau. Do jisu Jingkyrkhu pi kami benengkan yasai mentau jong pi baro. Enyaro pendan buram man lakapor. Kaburam hauk pa barukuan baru mensiem bakut. Ya yang baru tongin dam ngin yamani. Nagakot ng tibineng ka ng bajing buhay sispa niyong na. Nagakot ng kudok, kapok na.
Jingiaid Ablay daganega sakamen bapala malabua pedeng jongi ya kajingkan mau kajing syashitom jong mi do yarab yang ban buram ya kamet bakas nam jong mi kenang bangin yo berbor kiso jong kajing seu spa me ubayem basen sha junom la junom. While the Blessed Sacrament is proceeding silently towards the cathedral, along with the Archbishop, the priest, all of you we request, also the faithful, to make way and rise in silence and worship to the Blessed Sacrament. Kat bangin ra ya ka sacrament jar siang meneba, ringkat bi Archbishop, kiling do baro hikir paru iki pai drenget ban pelat lenti, man ye yang lang baro ban doai jar kani klimat bakentang bau Jisu uya hapadeng jongpi. Nagakot nanti beneng in shim kan nombor jingdwai ke basau spa kendai pau kendai sau kendai nagakot link kedop kan nombor jingdwai henriu pau san
Sungguh kita balik pai, let yai komai kali, yai seliang kadiang bet. Mana minum bub iwe, yai seliang kadiang. All those who are in the Calvary, please don't be in a hurry. Please slow down. Let the crowd go. And when you go on the road, please take your left. Either you go up or down, take on the left. Don't be in a hurry. Those who are in Calvary, please take your time. Dan uwe shabi kali Malayo atam kino no baja ini shabi kali kila nuan wat nang ni kadan ru kawai ko jingruai jong ibalahun mani ilan wan sim nang ni ko jingruai jong i banjoy kemen wardri kilan wan sim nang ni kadan ru kawai ka bek pisa lesi kadai jong ikna kadan kepisah rohang ni kita baca kelan wat nang ni but kani ko jingruai haka plastik kebeli menunu baca kelan wat nang ni sungguh gitu balik pai yayat kumayat kikali syakaliang kadiang manu milembub iwe ya iwe Kena? Banjoy kemen. Di kene? Oh, kene. Masuk. Kibiyat, kibalik pai, sumha, yat, nakaliang kadang, kumbagiyat kikali, waya lembub iwe ya iwe. Bara pilit pai menta subha wanumbret jabo agilinti mapiyat I joining star ibalaja ibakar arsnem na po solat parish sombawan hang niya po Calvary nangta I dahun dekhar bat Elisa lingdo mo plang naka parish nongra let's ini betul apa em kini dibaca
kini ki belajar ki kerteng ki long humne ki kerpat ki volunteers ban pelat ki tegalenti kini ki bami nang ni sebab kinya nya ketika git na kamon kerpat pinmi na kani git ma kamon kini bami kini ki long ki kerteng ju kini ki para bangit ki belajar joining star napo salat parish nang ta idahun dekhar bat Elisa lingdo Marcelong I IT Mary Harsenteu sebawan hane po Calvary I pediang lingdo bat I Edmund Doling sebawan hane po Calvary I sambalang maulong I kelung belajar I dona po pelau yang mani kikimi kikpa jong I sambalang maulong sebawan let cepo pelau yang mani I konjopi I donang ta lada don ki kena ki baja kikimi kikpa ki baja akon soba banwan hang ne po Calvary menta ki kena ki balatip ban ya ki belaja ni ki mikpa sebab kinwan hang ne po Calvary kani kapla ka baja I Boxstar Marwin Marwin I Boxstar na po Marwin na po Mayrang soba wana po Calvary don kibalab ya piyang ni Boxstar Marwin Bejayu Ban pensuk Marwin lingdo ban pensuk lingdo Himmen gidan hang ni pa apipi Filaja sunu-sunu wan Calvary nang ta rivalda nong rum bat alisha khan mendai laradon lara kimik pa balap I idana pakirana po yang mene halo usabi kali barang baja udang don hang ni halo